Ki khubor ka Batesi TV. Pindon kam da ka Mahindra Powerroll India's #1 generator. Pinlat ka khuslai lahamiet nishai. Spare parts but service ru pinyo klem jing khuslai. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Shillong Cricket Association hai naga kinti klapen khai ke Shillong Cricket Academy ha khanyo truk unai lur arajar phosau banai jingi kai yaki khenna ke bidan sap ha ga jingi kai cricket ke jing thmu jong ke Shillong Cricket ban seng Mechanic Academy ke long ban pilat plilinti yaki khenna khasi shinrang bar kin thai ke bidan yak sap ile kai cricket ke blakinjo yakarta ka prasnem hadu kha prasnem nakaliang jogi nong penyai bat ki coach kelakran benyau nak jing duna palat ki khenna khasi ki bon chakmat bane shimbenta ha jing le kai cricket namar ba hadu benta ki bon hi ri khenna naki we ki jaipen rio ki kanika Shillong Cricket Association Academy kadi ka ba hap hapo jong kan ka Shillong Cricket Association kai kani ka academy ngi las dang ha ka nyotet jong September araja arusau bat kawi ka jing thumu ka jong ni kum ka association hang ne kolong ba ngi kwa ban aya ka ji kai ha ka bai dei bat ka cricket yaki khna ngadu ka grassroots level sin nadu khna ki ba prasnam shaneng ti ngi la play ka ne ka academy ka ji kawi kolong nakadaw ngi kwa ban ai kalat kalinti ban play kalat kalinti ki khna khamtam ki khna khasi jongi bakin yo ya ka ne kalat ban ya kaya ka cricket bat kumjur kumbangi I menta ba ka cricket kalong kawi da se ka lenti mo bakila ban kio saprang bat kumjuru kalong kalat jing kamai khamtam ki players menta ti bat kawi ka bangi I kalong ba hang ni hakari ka jungi iduna plat ki na khasi ka jungi ki bon chakmat ban ya kaya ka ni ka cricket ti kumta ngi la play khna ya ka ni academy hang ni kawi kalong ka jing thumu jungi kalong ngi kwa ban kantiu ki ni khna ki jongi but hadu mentang dan komba shispa arbangut ki khna hakani ka academy jongi but kladan ki khna ki ka khle lang ki khna khasi jongi ki dan hi but ban ki be ki jaj ben riu ki dan hi hang ni but ngiran komba san regut ki coaches hang ni but ka session ka jongi hang ni kalong bekman kasngi nadu lai siteng hadu san beje but haki singi shuti pada ngi long prabaje hadu khoi beje ti kata hi ka jing thumu ka jongi kalong mi kwa ban kentiu ya ka jing le kai cricket hakane ka jala ka jongi bat khamtam hi kalong kum ngi ong mane ni kwa ban kentiu ya ki khna khasi ki jongi hi kumal ong di ba ma ki mentan mo kini ka jing le kai cricket la dingi pet apo ka jing penya ka jing lam ka BCI ya ka ba ka MCA ka dei ka weni ki dokhat dan ki member mo permanent member bat ngi pat kum ke SCA ngi dei ka district ka ba apo ke MCA te kamul ha ba kut hi ngi ha apo jong ka BCI bat la da pi wat bania ya ka jing tip mo ka long kum ne menta ki don ki age groups ki ba pher na du ki senior hadu ki kan the ki ba ka under 15 ni la malong mo bat kini ki khna baro ba ki le kai bat ki le ban represent ni ka state ka jongi ka don ka jing sio ka don ka jing sio ka ba ka sio na ka BCCI be yaki ka ka ba ki khot ka match fees te kat kinang he kat kinang don ke experience kat ta ka jing sio ka nang bun te ka wei ka bang kwa banong ka long kom ni ken kumol ong di ba ma ki mentan ni mentangi don hani ngi I ba ki khna ka si ki duna ki bai le kai cricket mo te ka jing pen slur ka jing ai man sim jonga ba jongi om tang khna kham tam ki mi pa ka long kom ni la ding yen jor ngi pet ka perthei ko ma ka long mental la ka long ni ka ri ka jongi ru ngi I ka ta ka jing kerdu ka kam ka jam bat ngas ngo ba la ki khna mo ngi don ka man bat ba he kini la ki khna ki yo ban le ya ka ba ki it bat om tang ba ki shule ya ka ba ki yo ban ya ka ba ki it henry ki yo jing siu nam ta kata kat no ka long ba so thiang man perkhan for example la dangi perkhat man tangi ding la irang ba mo ngi tri kam ngi tri jam ri teng teng mo ka don ka jing long kom ta ni ngi so thu ri la ding yo ban le ya ka bangi it ban yo jing siu te kam don ka kham khrau ban ka ta na ka ta daw ko ban penslur hi kimi pa ban bakin pha ki khun ki jong ki hakini ke academies ki wan shimenta bikin wan ban yo coaching pi ka jing kren ka jongi ka long kom ne ngimla ban ai jing kular ba ki khun jong ki ha ba ki wan menta ke academy tang po san banai tang po ru banai tang po system ki ni le kai nom ta state ka jongi kata tingimla ban le arsap ngin ai ka promise ka assurance ka bukum ta ka jing shahi ka long ka process kum ki le school na du class nursery ter ki po ka 10 ka 12 ka graduation post graduate bukum ta ter mo master se ka cricket du ka long kom jo handai ka flip ka long kom ne ken ki khna ki bai le kai cricket ki duna
la de fi nujor ba ki we ki jela mo support ritor ki duna namar ba hang ni ka state jungi le si kham tam ni khna ka si ki pat so thu ya ka value te panyele kai cricket le si ki nang sngo ba ka de bitang ka jingi le kai hot ngim la ban len ki kham i ka football ngim la ban len ni kata mo ban ngam kwa ai ban kren halor ka football e kam le kata le ngi pat na kaliang jo ka SCA ka badani kini ke mi ko ban pichur ki mi pa bakin pa ki kun jo ki ningkong bakin yo jingi kai mo ningkong bakin yo jingi kai ba onda ki la yo jingi kai ki la ban pen bet ki jing duna ka baki ki don ki lang la ban pen janai kata ka sap ka bo ble ai ki kan sapoi ka por ka baki ru kin si yo la ban tenju bor lang kan bar ki tu ki bla don po ki state team sa baki don ki trials mo ki ba pher tenang ta kini ki players le se kan sapoi ka por bala de ki la ben mo kin long daga trial ka blong fail le se kin si yo ban simenta ban yo ban represent ni ka state te hang ta kan ka sedang kata ka por ka baki ni yo ban kamai ka jiru na ka jing le kai ngimut ban ong ba ka jing thmu jung kimik pa ka de ban chu pa be tamanwan ban ba mo kom ta ban ong ba ka don ka pisawan nga tengok ong tang encourage khina kasi bikin wan mga soto pagadi ka lat kamay jak po ban nga ban biang ya kata ladi ki khna ki yo ban le ya ka baki it mo bakin pen pawi ka sap ka jong ki ban ka ju ka po nalo kata ki yo ka jing siu tenganget balad ki khna ladi ki mi pa ki la ban pen soto iki kun ba ki kun ki le kai om tang bagi yo ka met ka pokot ka bakya om tang bagi yo banya represent ni ka jalan ni ka state jongi handai ka don ka por bikin siyo ka jing siu te kamut kata ka future jongki automatically lang secure na ka jing siu jong ka BCI ka de ka bahe lesin ki age groups ki benang khana ka dang len handai kat bikin ang kiu nga ong pila na menta sumudur kumbi ong iba ma ki metang istang na du phra khna isna mi khana to le esi ki le ka under 15 under 16 ka jing siu ka pad de handai la de ki la don ka sap ka jongki la penjanai ka sap ka jongki ka mun adu under 16 level la de ki la yo po ka state team kamut suki om da ka baki kensting da kipen shitom kipen janai shusho ilade kin sapoi ka under 19 under 23 ka kin napoi ke senior level ka jing im joki ka laung secure kamut di kata ka kam sarkar ka ni kata ka kerdu mentangin non kam cu banyak ken min pet ke kata kamut tang na ka jing le ka cricket ru ka future joki ka laung secure tengah kwa ban kentu ye kimik pa kam tam ni kimik pa kasi bikin penslor ki khon ki joki ban wan kumbala ong mentan ba ke kan mi kam dei boro si singi ka dei tang janmit le se lai steng do kumbasan steng e lanin ru na por liur ba kadang sai por talang ya ban pendunai kata handai ka por si sa jan por singi syuti laj nak si ublei ni pelong pra do khat bijil singi pentam tekemut ka jingi kai kalong ka bajanai ke bangi ai kena bale siki kena ngi sotu mo bagadon ka por bikin puli handai ni bu ya kini ka por kom ta ba om ngi bu paro sin ngi sotu bagajing puli ka wanchwa kini ka juk menta handai di ban sotu padru bagani ka cricket menta kala de kalat kamai jak po nadu karta ka badang ren hikai ki khun bikin wan kin kurshut kin pen i ka sap ka talent jongki badal ade ka por ka bala biang ublei un penjanai ka sap ka jongki kin seyo ban represent ka state ka jongi badaka ta ka por kin non kam so ban kuslai ya ka lawai ka BCI kan setik ke ka lawai ka jongki ti ni aingu iblei pat bau play kalat kalenti ring ba namar bakani ka Shillong Cricket Association jungi kadik association kumbelai benrap meneri ba maki ba mang ba kadik association ka ba ka ba affiliate bat ka MCA kadik ba affiliate yele dia bat ka BCCI ti kani kalong kum ka ege ka ba ngi kemen ba namar ba ngi kwa ba kena jungi kena kasi bakin wan ban pensno ile dia bat ni te hakum kini ge boro ngil ashim kilat kelenti ki babon ba te shuai kani ru ngila shuai bangin form kini ke academy ru ngil nakaliang juga association jungi ngilali keleng jungki snong kasi ke kum sapo molai sejayau na tade salat kor keleng ngilawan house name arazar arpuar tinglawan ban ngidon kata talent han kum siong no tinglai ngikenturu ye ki snong ki thau bakin penslori khna bakin wan hakini ki talent han tenang ni pat ngi ngilem no ngi shortlist gini ki players ningla adep shortlist ngi khot eki bangin pelong ki camps ki trials hoi hadu menta meneru komon si ong no ngi pat pendon ni kata ki nomor ba kadon ke communication gap mo nomor ba teng nomor ba hadin badap ke kita lenhan ikum tu kadon communication gap in the sense kalong ba ngi hakapor ka awan no uslap kalong kini ki por liu nomor ka jaka jungi sini kham jenjar ti ka cricket ru banong balong giwi sports banele apor uslap ka jenjar tenrei kei ka ba ngi kentu ni ka por kalong ba ye khna kasi la da pikwa ba pinujan ya kani kum kani academy jungi phila ban wan jiktif ka office jungi ka ding ni po pulu hani po ajan JN complex ni te kila ban wan kila ban sim number phone jungi nomor kibun ngi labu kini ki hapo Facebook ru gidan hapo social media ru gidan te kila ban contact ki contact person sang tu contact numbers ngi labu ang tu tengah kwa ban kentu ye kena kasi kalong ko apil ruba sobha da fi yu ki kimi kpar bakin simkhia bar kumju ruba pilong ngi pedang ngilong bakloi ban pedang ya dia yanu ru hom teng kena kasi ye giwe ru tambalong kani ngasim kala kalenti kalong ko apil khamtam kimi kpa kasi bakin pha ki khun kiti jongki namar ba
Namar ba ngikwa pani nama hadu mentan nama kisnem bal alit duha ngi don mo ki plias kasi tam kalong ngi duna pala teh ngi mlom ki wi jet benriu kan kadang Kawin mo ba ngakwa ban pensai kalong kom ni nilai i bah menta ba kidon ki kena kasiru kumbal ang ba Eugene mentan ki ba la banyak nujuar reli mo banyak kersut banyak tunjuk bor reli ba ki wi khala jat ki badon ni om dak basuburam ni ba kan tho no ni kena kasi jungi ki badon sam mo la dingi pet ya ka bormat ni nak long Ahmad lupa banyak kini ki bade ni ki we ki jap nereu mo tel habok ngi kasap katalan ru nganut banong on record ban pe fi ba kidon kasap katalan ndai bikim don te ka jing tri stom ru kidon ki blong sensia ki tri stom ndai ka long kom ni kan la dingi pet pementa long ba ban harness ya ketua katalan kan mentala de kidon kasap katalan mo for example tu la fi pet kombiong ba Eugene mentan ngi te bang ne po megla jing la ngi lam long shlong to ngidon tang gawi kamadan lelek kai cricket ka babiang mo nginya keren ni ka jing sisa tiki kena bapli lari kuat menyelek kai ru long lari fipet long laj no gi private mo long le si kum ka St Anthony School kanong thmai ka badan ki jakaban practice cricket ni kamdon kam lada wan uslap kala pen sangi no gi jing persang jong ki fi lari kini kena ka jingi sumur kena ka si jong ni apa sedang kila sedang banyak shoot mo ya kata kasap ka ba kidon ni ba kila apa ya ka level ka bakham halor fi sumur don ta ki sedang no unot kila apa ya Hasan mo Tandri wan uslap kemud kat benda sedang meng season kiap sedang meng ini iwe ni ar kim lak ban poi shon riu nyo namar ba kiap start from scratch pengin ong mo te kata ke di ke bang hiap ban so tu ban address ken long isu tu menta ba la kim pat le kai mo ngaong ke ni la ke sorat la kim pat le kai ke state ke ni katai ke cricket kam ni ke batat ba pinit cabar ban coaching ban ni mo long kam ni ke besuk te ba pin mi sabar jong ke jelala jong banit yo coaching ke bakham janai kum nem tai henry fin perkhat pe kata ka di kelenti to mo tenri ngamut banong kum ne kan lada ki khna kasi sumudon mentamo kum i kadai tela da mentangi i ba ki don por kami gales ne ju sti tim le si gidunai khna kasi mtai nga kwa banong kum ne kan khna kasi ju nga ai mun sim nga pen slori ki walum du jingkerman kan la ni don ka mun sim ban kiu ne nga ong pi to le si ngi tuklari kata kam selection mo ma kam de ga banta ju ngi ne nga wa banong kum ne lada sa jiet ne ngim de bendu ben sim ngi di ben pej be ka thong ba sakmat te ngin persang kan bat ngong ni pini ka basngure de ni le sing im dei ki bri ki bahe ki bakrau ta cricket ni ngi don ka man si manyarap para mangi bat ngi kloi manyarap ru ban penjanai shu kata kasap te ka kita kena ki don namar ngi le si long ublei ai kasap mo ngi ai ngo ublei long ngi don kata kasap ngi la pas ki coaching te ngi i ki jing duna ni kena ngi sngo thu ki duna e nei tengah ngi penslur ki ni kena la episode thu ba fi dunang no ni wan le ran kan chingi para ki don ki kena nganyo tho fi wat ki belai le ka state ne ka senior state team em kana ki basu it so jan em yangi ki wan ki keren pet seba ka long tam ngi lem no long ngamut ban ong ka ya jing saji ting pap jing bam saji mo nei ka jing duna ka jing le kai cricket te ko mong ong pi mentalong lada ka don ki jing bam saji chumud dor mo kamut kan di ki belong meja kan di ki jing duna le si hang ni ta ki bala ban kita ki floors ki di bala ban iron out so that lada ka pui ka selection be sai sien kita ki jing duna la ban pen bai tingi ka pat ki ni kena long ki badon ki jing duna am wan le ran ban chingi ngi long blak loi ta ngi long ki blak loi ban yarap lang ya ki bikin la ban pui sa kata ka thong ka baki ki ang nut ban yo ban le kam ta ka state kim di ban du jingkerman ngong pi namar kum nga ong pi tan ngaban hagbadi ba sab ni kim duna he ero kim duna ka sab le si le don duna ka ditang ka ta ka por off season te ka por off season por pas lap ki le yo fi ngi so thu menta ko mong ong pi ne ka jing puli ro ka di ka wi ka badon kam ha ka kam ka jam le si mo ta ka daw long ban ai bit ar pusa honyo ha ka cricket kam di ka basuk ten ri la da pi ka thong pa de mo la da pi so thu ba ka don ka thong akhmat bat ka bakut jong ka thong ka di manganyo pa le ka ta ka jela la da ki pej be kum ta nei kamut long le se kum ta kan ile ban persang ban divide de ka porta ka rum ba num du te ban practice si sien ru ban ong no si sngi le se ila ban de tang si teng ta ila de la ban de tang si kan ta ne kanum sarang kan to ka sab te la ta ka long ta ka mu da la poi ki to ka por selection pe long ki la long ki bla pan create te te long le se ko ba long mata ba pli ngi so thu e kata nga ko ban ai men se mi ki ban ong tang kata long ki bala kloi ban trish tom te long le se le de tang si teng ta si kan ta si sngi ma kana le persang do yap le se one channel pidon kam jingerap ngilong ki blak kloi menyerap mendon kam ngi kren ki nginyerap bet ngilong ki blak kloi anytime pi kwa jingerap
tendri long la ringi rap long pihak ban trish tom pre ban pen urlong ni kata ka bapikwa kan metala la ringi keren cuma dorma la ri lawan ni lai keren ni lapan pau to lian no kumta ni te dak babura mak por selection nginum la ban dan menta nginum la ban cimenta tu selection ban nginum la ai ban long kumta kan ban vote cheno no ni hablong honest kata tendri ke mengilak menyerap kalong bangin pen polisi ka tu kasap ka jongki mungkin penjanai ka kasap ka jongki ban ngilong ke belak kloy ban ngikren on camera menta ni ngongi pingilong ke belak kloy menyerap para kasi menginyele kata nak menta ka jing bahaga jongki menta ka lawai ka jongki bat nak kata dau habukut inga ko ban oi kena kasi jingi borok wanum du jingkerman ki kena kasi jingi kimdei ki belong inferior habide ba kasap ka talent hage execution yo ka skill ru kim dan jing duna kadai tang jing long consistent le si mo le si kadai jing long consistent por bele akai gin mo le ya bingi im ta ki don ki kena kasi ki bele akai state team tengah ko ban oi ki bi kena kasi bat pet gitu kan shim inspiration ni gitu ki don kena kasi ki bele akai menta ki boyo te shim inspiration ni gitu ngi angnut ngi terang man iban bun ki kena jongi ki bele akai nam ta state jongi ngi angnut ngi terang ngi kwa ai kata le nga ong pi nga ban ni kata ngi ngim dan bor ban jit you know banum jit you know banyele akai le ngi long ki bela klo banyaram ban pen kre eki bikin yok menyedon ha katu gerensan ban cha jit kan at least shwa bikin check selection nginut nga ong pi nga ban yang since on record in front of the camera ngi long ki bela klo banyarap eki ban ai ka por ka jongi met ban mensim kat bengila ai ban pen kre eki bon nak kata ka poi ka por jong selection ni at least kat bengila banyarap nginyarap eki te ka batam ka shong haki kan kila kan ban perform ha por selection nengong wanum du jingkerman ke admission hang ni hapo ke academy jingi sim na du ki khna ki ba prasnem hadu khat prasnem kata ka bukan thop lang bat ki khna sendang bat ki khna kan thai handai wala kata ru hang ni kidan ki khna ki bang khamrit ru mar ki kimi ki pa jong ki pensilore ki na du undersnem kladon hakani ke academy ke jongi te ka admission fee ya ka bang ngi sim kalong ha ka basdang ngi sim arajar siteng san spa tingka ka badai nam ta ka admission fee 1000 tingka pada ka dei nam ta ka uniform bar hapon ki join ni ai ki uniform ka bakan thup nadu ka muja ka topia ka bangi ai nam ta ka t-shirt bat ka patlun ni ai ki bat 1000 tingka pada ka dei ka monthly fees man ubnai ka bangi ngi sim kata kalong laki niki student gibran hapo ka ka academy ka jongi te ko mangalaya betu ben nasang man hadu menta ki dan komba shispa ar pangut ki bakon thup ya ki sindang bat ki kinthei te ki kinthei ki dan komba arpo arup sangut ye bat bon na ki de ki khna bon na ki khna kinthei ki de ki khna khasi jongi te hakani ka por hak sukwa ban penslur ru bat kali ase kan lokom ka appeal namata ki kimi ki pa namata ki khamtam ki khna khasi jongi mo ki beide hakalyang ki kinthei namar hangning ye song ngong fik ni song ni kom ki coach e ba Eugene di coach sang ka under 15 boys team jongka state jongka MCA Meghalaya Cricket Association i ba ma hangni de coach jongka senior men's team bat nga di coach jongka women's senior team jongka state te ka ika banga squad banyak thuni kolong ba nakalyang jongka women's team le ki babon ki players ki hi khna khasi jungi komba 70% na ki players ki ban haka 15 mo jong ka state team ki khna khasi jungi tinga kwa ban penslur khamtam ki khna kan thai mar kalong kalat kalinti ka ba i ba le se lang du na ba hap kai daily bat ki khna kan thai bakin mi shakmat tinga penslur ki ya ki khna kan thai jungi du bakin wan shakmat bakin join ki academy bat ni le se mental ki khna ki ban hang ne ki bon ya ka sap ka talent bat le se ki lahla ki dang improve show le kam slam ya ki ro bakin yo ban kalat bakin nilai kai hapo jongka state team te kani kalong ke ka saphang jongka admission but dan juga kena kani ke jungi but haka juga por ngapa bani thu ba kani ka jing sedang jungi kani ka academy kalong kawe naki project ka ba ka MCE hi ka don kata ka MCE ka ai hi ka gran ka ba silak tingka sisnem ka kumban penslur lesi ki district association bakin seng ki academy ki jongki te hakani kalyang lu asingi ko man nakalyang ka jongi ka association jungi ko man ai khuble ka MCE ka ba nakaport ka julong ka support mo yangi kamtam hakabay day bat ki grants bat ki ay bangin kumno bangin penyat chapang ya kanika game of cricket hakani ka state ka jongi bat kumju ro ka i ka baki ki para coaches untan ki appeal lang hakabay day bat kiwi lang para ro te ngatrai ngila yo asngoi kata bat nakalyang ka jonga hinga sukwa sa sin ban appeal mo kamtam si kimi pa bakin pensilur lagi jongki khon ki jongki mar kombol ong na du mane bakane ka cricket menta ka along kum kalat kamai mo le si yangi ya ki players ki jongi te hawai kombol ong mane ka football kanang kham ki bri dang kham yajit ya ka football re ka ka ju ka por ngi ba ka cricket du menta ka play kalat kalenti ba ki bri le se ka along kum ka pyangja ya babon ki players hakane ka using te
ngikwa ngi laklang ka jongi ngikwa bagi khamtam ki local indigenous nang ne ka jongkan ne ka jaka ka jongi ken mi shahmat bakin wan bakin kan ni kalong ka jing sedang le si hakni ki academy but ski nang ni pada laka jing wan testa laka jing trace tom nim la wan tep hawai ka sni le si finsa long ki players ki ban mi khmat ngam ta ka ri nak menta melawan tip haru la syafi laban nikmat ya ke India ru melawan tip la sia ki IPL haki WPL ru ni laban i ya ki kerteng jong ki kena khasi jong i hang ni la squad bani thu fi kolong ba hakane ka season ka brang sudep kawai ka kena lang ni national long hi kala dan haka kani ka challengers trophy ka India C team haka one day but haka T20 kata ka di ka kena lang ni napok ka association jong hi ti takita hi long si komi jing penslur mo ki pat ki khana ro bakin wan chakmat bakin join ni ki academy but bakin siam ya ka cricket hukum ko ina ki sport haka jim ko jongki haka ni ki academy ji ko bala batai la bandap amne nakmat ro ni alet ya ka to ka talhan but haka tu ki ka bangilap kolong baki bon ki khana kidan ya ka sap ya ka talen ko jongki hendrai financially pada kimla ban support le di ban wan ban join ni ki academy hendrai ki ka bangilale lemba ka jingalam jongi president jongi secretary jongi jongkan ka association jongi nila exam no nila plat no ya ka fees ni ai ki bat iki uniform ni ai ki bat ni plat no ro iki fees bakin wan ban join hakan akan miji tu kumbala bandap di ba yujin du mener ki kidan hang ni ki khana ki ban hak akan miji ta ki bagi ai free ki ya kan ya ka monthly fees ngim sem ya ka yo tingi kwa kumo ong nanu pasang dia ka objectives ka jongi kalong bangin kenti ngi kwa man kenti ki khana ki bron ya ka sap ya ka talen ten dai la ki dan kom kita ki khana ki ba lese ki duna mo hakayo kakot na kayi ngasem gonjong ki ngi kloy banyarap ngi kloy ban support ki lalangi i sisa ba ka sap ka talen jongi ka dan ti ngi ai free ya kan ya ka kajingwan jongi ya kan ya academy ba kum juru bat ki uniform ki keru mi ai free ki bakin wan ban join kumkujing kerpat ya ki wei ki parajat ki jongi ru ki badai ki lokal hang ni apo ka Shillong ji ki belakang hang ni Shillong bagian wan man join ya kan ka akademi jongi nang ana wanta ka jing mentoy ka jongki pat kumju ru ya ki jai bendre ki jongi ru kumju kamdam gitu ki bara dan gunung ka jing ba ayeng ka sem jongki ki mla wan seal ni kadang-kadang ada problem ke jing jika yo kod jongki ki la wan ni kendo ingi ka por hang ni bangi play ka dai na do live je ado san beji mi dan ni wes man kasingi lain no tang kasingi samdi tang kata ubishibon. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories,
music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.